Sa shisien pat ka Good News TV ka pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ki hynmen ki para ki jong ngi kiba ju ïeit ban peit na kawei ka por sha kawei ka por ïa kane ka kynta kaba kyrpang ha kaba ngi ïoh ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi la mad shibun ki jingkyrkhu lyngba ka khubor na ka ktien ka jong u. Lehse don na pdeng jong phi kane ka sien kaba nyngkong ba phi peit ïa kane ka channel. Ngi wer, ngi khot ïa phi ba phin ïai peit ïa kane ka channel ba phin ïoh mad shuh shuh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ba lehse don na pdeng jong phi ki para mynsiem kiba kordor, kiba lehse phi la sngew shaphang une U Blei uba im, U Jisu Khrist, na ka por sha ka por. Nga ngeit kane ka channel ka la long ka jingai mynsiem ïa phi, ka jingduwai lyngba ka por ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Bad shuwa ba ngin ïaid shaphrang shuh shuh ba ngin sngap aïu ba U Blei u don ban kren lyngba ka khubor na ka ktien ka jong u, to ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. A Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh me ko Kynrad ïeit ba me ai ngi ïa ka lad sa shisien pat ha kaba ngin ïoh ïa ka jingïasyllok lang ba ngin sngap aïu ba me don ban kren lyngba ka ktien kaba im donbor ka jong me ko Trai. Me la pynlah ïa u shakri uba rit bad ba tlot u jong me ba un ïeng ko Trai ban phla ïa ka kyrteng ka jong me. Um long ei ko Trai, u long tang u briew uba tlot uba me shu pyndonkam ei ïa u. Pynkyntang ïa u ko Trai, pynsleh ïa u da la jong Mynsiem jong me ba ka khubor kaban mih noh na ka shyntur ka jong u kan long ka bor ko Kynrad ïeit. Nangta baroh kiba ïohsngew bad ki ïohi lyngba ka bor jong ka juk kaba mynta. Sngew ka jingduwai namar ngi dem ngi pan te kaba nguh te jong U Trai bad na pdeng U Jisu Khrist. Amen. Haba nga la buh ka jingduwai ban ong ko Trai, kaei ka khubor kaba me don ban kren nyngkong eh ïa nga bad ïa kiwei ruh kumjuh. Ka khubor kaba U Blei u don ban kren ka long u Samson, u riewshdur jong ka jingngeit. Samson, one of the heroes of faith. Nga la pynshong nongrim ïa kane na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 32 haduh 34. Ktien ka jong U Blei kiba ong kumne: Te ïa kaei ngan nang ong shuh? Namar ka dang dap ka por ïa nga. Lada ïathuh shaphang u Gideon, u Barak, u Samson, u Jeptha, shaphang u Dabid ruh bad u Samuel bad kita ki nongïathuhlypa, kiba da ka jingngeit ki la jop noh ïa ki hima, ki la leh ïa ka hok, ki la ïoh ïa ki jingkular, ki la set ïa ka shyntur ki sing, ki la pynlip ïa ka bor ka ding, ki la lait na ka syrti waitlam. Ha ka jingtlot la ai bor ïa ki, ki la dang ïoh bor ha ki jingïaleh thma, ki la ïaphet ïap ïa ki paid ïapom jong ki nongwei. Haba ngi pule ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, bad khamtam haba ngi phai sha ka Testament kaba rim, ka jingkylli lehse ka lah ban mih: Hato ngi lah mo shisha ban ñiew ïa u Samson kum uta u riewshdur jong ka jingngeit, lane ki ong ha ka ktien phareng heroes of faith? Ka ktien shdur, lehse lada buh tang da kawei ka kyntien, ngi lah ban ong ka thew ban long ki bym sheptieng, fearless. Hynrei kane ka kyntien ka mut ruh uba skhem, firm, uba ïaineh, faithful, bad u bym khih phaloh, wavering. Namar kata ngi lah ban ong u riewshdur u dei uta uba don ïa kine ki jinglong haneng. U briew u bym sheptieng, u briew uba long skhem, u briew uba ïaineh, bad u briew u bym khih phaloh. Bad ka jingkylli ka mih, hato u Samson u don ne em ïa kine ki qualities ha ka jingim ka jong u? Lada ngi phai ha ka Testament kaba rim, ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3, ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ba u Samson um shym sngap ïa ka jingpyni ka jong ki kmie ki kpa ki jong u. Haba ngi phai biang sha kato ka jingbatai mynne sha ka kyntien riewshdur, hato u Samson u don ne em ïa kito ki qualities? Hato kine ki jinglong ki jong u Samson haba ngi thong tarajur ki hap mo ban ñiew ïa u kum u riewshlur jong ka jingngeit? Bad kam kut tang nangta, lada ngi pule ha ki bynta jong kane ka dkhot kaba lai, ka ong u la leh tang ïa kata kaba u sngew dei eh ha khmat jong u. He does only the things that is pleasing before him. Bad shuh shuh haba ngi phai na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ba u Samson u la leit shongkha bad ka nuti. Ka dkhot kaba saw, ka dkhot kaba 18, ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ba u Samson u la shoh bieit ïa ka Delilah, ka briew kaba la ïasoh bad ban pynjot noh ïa ka jingim ka jong u. Bad kam kut tang kata, ka ïathuh ruh ba u Samson u la ai lut ïa la ka dohnud sha ka. U Samson, ngi lah ban ong, u kham pynlut por ïa kiei kiei kiba pynjot ïa u ban ïa kiei kiei kiba tei. Hato ngi lah ban ïoh ba u Samson u long ba ïeit ne? Hato ngi lah ban ong ba u Samson u don ïa kata ka jinglong ka bym sheptieng? Hooid, lehse ka dei ka jinglong bym sheptieng ka don ha u. Ba u Samson u don ïa ka bor kaba kham kyrpang, kaba U Blei u la ai ïa u ba u lah ban jop ïa ka jingsuk. Bad ka jingkylli pat ka mih kaba ar ka long, haba u Samson um don ïa kita ki qualities kiba la kdew haneng ban pyni ba u long uta u riewshlur, balei pat U Blei u ibit ban pynïoh ha u ïa kane ka kyrdan? Kaba sngewtynnat ka long haba ngi phai na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ba u Samson, hadien ba u la dei ban ïaid ïa kata ka jingeh kaba khraw bha ha ka jingim ka jong u, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Samson u la shah jop. Ka Delilah ka la pynbieit ïa u ba haduh um lah shuh ban set ban ïathuh ïa ka hangno ka rieh ka bor ka jong u. Bad haba u Samson u la tlot bor, ki nongshun ym dei tang ba ki la kem suk ïa u, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ki la pynmatlah noh ïa ka khmat ka jong u. U Samson u la im hapdeng ka jinglong, lehse ngi lah ban ong, kaba i kordit haduh katta katta. Lehse lada ngi peit ha kane ka juk kaba mynta ngin ong ba i sangsot ïa u Samson. Wat don napdeng jong ngi ruh lehse ngi la kren beiñ ïa u. Ïa u kumto kein, u khun tam snem. Hynrei kaba sngewtynnat palat, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa nga bad phi, haba u Samson u phai sha U Blei, U Blei um shym la kyntait noh ïa u. Haba u Samson u la aiti thymmai pat la jong ka jingim sha U Blei, U Blei um peit shuh ïa ka jinglong kaba rim ka jong u. U phai pat sha ka jingim kaba thymmai kaba u Samson u angnud ban don. U Samson um shym lah ban ïohi shuh da ki khmat kiba kynja duh. Kiei kiei ha jingim ki la kylla ong ka dum snem. Hynrei pynban ha ki khmat kiba kynja mynsiem, u Samson u la ïohi ïa U Blei. U la ïohi pat aïu ba U Blei u dang lah ban leh ei ei lyngba ka jingim ka jong u. Nga sngewtynnat ïa kawei ka jingthoh jong ka Parameswari Arun, ka ong kumne: U bym kyntait ïa ngi ha kita ki jait jinglong kiba i khlaiñ bad kiba i tlot, u dei U Blei, bad tang U Blei marwei hi. U Blei um kyntait ïa nga bad ïa phi haba hapdeng ka jingïaid lynti lehse ngi la sdang ban tlot ha ka jingim. Pynban pat haba ngi khlaiñ lane ngi tlot, U Blei u jong nga bad jong phi, u pdiang ïa ngi kumba ngi long. Haba ngi wan sha u da ka dohnud kaba kylla kaba mut bad ka dohnud kaba aiti lut ïalade ha u. Ka jingkylli ka mih hangne, kaei pat ka jinghikai kiba ngi lah ban ïoh lyngba ka jingim ka jong u Samson? Ka jinghikai kaba nyngkong ka long, u Samson u don ïa U Blei u uba map ei bad ba kynrei ka jingisynei. Bad kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei, kaba ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa nga bad ïa phi ba U Blei u long ba kynrei ka jingisynei bad u long U Blei uba map ei. Bad haba ngi phai sha ka ktien ka jong u, kaba sngewtynnat ka long ba lada ngi la jngai noh na u, u khot ïa ngi ba ngin wan phai pat sha u. Haba ngi pule na ka kitab Jeremiah u ong, A phi ki khun kiba phai dien, to wan phai pat, ngan pynkhiah ïa ka jingphai dien ka jong phi. Lehse ha ka jingïaid lynti ka jong phi ruh, lehse khamtam kum ki khun samla, i mei i pa jong phi i la ïaid, i la ïalam ïa phi ha ka lynti kaba dei, ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ban pule ïa ka ktien ka jong u. Hynrei hapdeng ka jingïaid lynti ka jinglong samla ka jong phi, kum u Samson phi la ngop noh ha kiei kiei ki jingmlien kiba sniew. Haba phi peit sha la jong ka jingim, lehse phi sngew ba ka jingim ka jong phi ka la long wasted, ka la long lehnohei. Bad phim sngew long larkam shuh ïa la jong ka jingim. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba phi phai sha U Blei da ka dohnud kaba kylla kaba mut, U Blei u pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw uba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh, bad kiei kiei baroh khoit ki jia long kiba thymmai. Haba nga ïeng hangne ban phla ïa ka kyrteng ka jong u, nga kwah ruh ban share khyndiat ïa ka personal testimony ka jong nga. Hooid, ba la pynheh pynsan ïa nga ha ka longïing longsem Khristan. Ha ïing ha sem ki long kiba kit ba bah ïa ka kam ka jong U Blei. Hynrei nga la dei ban mad ïa ka jingsngewsih ha ka jingim ha ka por kaba nga dei ban duh noh ïa i pa jong nga. Namar ba nga ïohi da la jong ki khmat kumno ba i pa i khlad, ka pait ka lwet ka mynsiem ka jong nga. Nga la dei ban bteng pat ïa ka jingïaid lynti ka jong nga kum u samla rit. Nga leit pat sha la jong ka skul. Bad nga la mad ïa ka jingshah pynnoh mynsiem ha kaba uwei na ki nongpynïaid jong ka skul da kaba burom eh u ong, une u long uwei na ki khynnah kiba da kait tam. Bad kane ka la nang pynmong shuh shuh ïa nga. Nga ong, mynno nga la leh da kait? Mynno nga la leh ïa kita ki kam kiba haba phi peit ïa nga phin i ba nga long kum uta u jait khynnah? Nga ong, sa peit kai nadien nangne. Bad ka jingim ka jong nga ka la sdang ban syntuid, syntuid, syntuid. Kumba ki ong ha ka ktien phareng, spiral downhill. Nga la ïaid ïa ka lynti kaba jngai na U Blei. Ba la hikai ïa nga ba ngam dei ban klet ïa U Blei. Hooid, namar ba nga nang tieng ha ïing, nga leit sha ka ïing ka jong U Blei. Namar ba ki paralok jong nga ki ong lada phim leit sha ka ïing jong U Blei phin duh ka jingkyrkhu, nga shu leit. Namar ngam kwah ban duh ïa ka jingkyrkhu. Hynrei nga sngewthuh ka jingïaid lynti jong ka jingim. Nga long kum u Samson. Nga la matlah ïa kiei kiei ha kaba ïadei bad U Blei. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba pynban kata ka jingïaid lynti jong ka jingsngewduh jingkyrmen, U Blei u dang wan sngewsih ïa nga. Ha kawei ka janmiet, 5 tarik October 2002, ha kawei na ki jingïaseng ïalap, Mynsiem jong U Blei u la ktah. Kumba long u Samson nga la phai sha U Blei. U Blei u la thaw thymmai ïa ka jingim. U la ïalam ïa nga bad nga long kumne kumba nga long mynta. Ki hynmen ki para ki jong nga, kam pher katno phi la jngai da U Blei, u dang ap ïa phi ba phin wan phai sha u. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor ba kan long ka bor na ka bynta jong nga, kan long ka bor na ka bynta jong phi. Ba phin mad ïa U Blei uba isynei, U Blei uba map. U dang ap ïa phi ba phin wan sha u. Bad u dang khot ïeit ïa phi haduh mynta, u ong wan sha nga. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin pyndem U Blei ha ka jingduwai. A Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Kynrad ïeit. Ïa kane ka por me ai ngi ïa ka lad ba ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba im bad bor ka jong me. Ngi ainguh ïa me A Blei ba hapdeng ka jingïaid lynti jong ka jingim, lehse haba ngi peit ïa lade, ngi ïohi ba ngi long kita kiba la shah rem noh. Ngi long ki failure ko Trai. Namar lehse ngim lah ban kot sha ka longrynïeng jong kane ka pyrthei. Lehse haba ngi peit ïa kiwei ngi sngew noh mynsiem. Ngi sngew ba ka jingim ka jong ngi kam poi shuh shano shano. Bad lehse hapdeng ka jingïaid lynti jong ka jingim ngi la sngewkut lad. Bad ngi sngew ko Trai ba ngim don shuh ïano ïano ba ngin phai. Hynrei ngi ainguh ba ka ktien ka jong me ka pynkynmaw ïa ngi lang ba ngi don ïa me U Blei. U Blei uba ap ïa ngi ba ngin ïashem bad me. Nga duwai ïa kane ka khubor kan long ka jingpynkyrkhu ïa iwei pa iwei i mynsiem uba kordor, ba kiba la duh ïa ka jingkyrmen kin shem pat ïa ka ha me hi. Ki briew ko Trai kiba la thait kiba la wait kin mad pat ïa ka bor kaba thymmai. Ki briew kiba la shah teh shah khum ha ki jingmlien kiba sniew kin mad ïa ka jingpyllait ka jong me. Sngew ko Kynrad ïa ka jingduwai ba ngi dem ngi pan da kaba nguh. Te jong U Trai bad na pdeng jong U Jisu Khrist. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang na ka bynta jong. Amen.